Kani gede ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kasan lijana kimat bakongsan jong ke khubor. Menteri rang badu ke India Narendra Modi rengkat bu Presiden ke Russia Vladimir Putin gile kendu bad ekran halor bun telikimat ha Vladivostok. Rai ke sarkar MDA ban penyang yu ba met ba lendo kum ukur tong ni manlang na ke benta ke Suki Lampang jong ke yen robat tau ang ke jela. Ki pulit ke anti narcotics task force jong ke jela Meghalaya kila yu kurup ya 6,000 sispa kandai pesan gram udrok heroin ubusang dor palat san klur tengka. Bat ia ka Rashtriya Poshan Ma kabla penteri kam hakil yang kari la pliru ya kajing penteri kam ya ka hakil yang ki district jong ke Meghalaya. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu kari India Narendra Modi rengkat bu Presiden ke Russia Vladimir Putin ning kasi gila penlongi kijing ikren kum kinong yelam jugi atli kiri ha Vladivostok ha kabaki le pile jumut halor kijing penyar susu ya uput ha pedeng kijing day jong kari India bat ke Russia ha kijing penklanyi kijing trelang ha kaliang ka kai ke peteng bat kijing sengi ki kam kijam ha kabe day bak penyang baka gas ha kaliang ka kam tipat ka nuclear energy bat hakaliang ka kamya dari. Kini hihi anong sensyar jong kari India bat Russia gile keren ru halor ki kam kentiu susu ya kilap kani so akali kawan leng bagi lingsun bat ki jahat na duriau ha kunjuru ha ka high tech hagi kam hau bat ru ka jing penyedai bat wan ra ka jing jan na prenginong sosnom jong gini ki arri kiwe di kimat jong ke jing kundu jong kini ki he nang yalam kilong ha ka bani so ye ko saskular so thu jingmut iba kuntup ya ki memorandum of understanding but B2B agreement ha ka liang ko umpnyang bat gas ha ka liang kam ti do yong ha ka rep karyang ha ka skill development bat ha ka puli puthi ha ka ni jing kundu on platform baru ya ki vision document on Far East jong ka Russia ki belong ki thong jong ka te kari bakan pentri kam ha ka jing day jong ka Russia bat kiri jong ka pang ni kaban kuntup ru ya ka road map ne ka jing sandor ya ka komtri kam ha ka bede ba ka cooperation in hydrocarbons Menteri rang badu Narendra Modi un pelat ba ka stam ban rakhi ka jing dap sispa sampusnam jong kelengku sikha Mahatma Gandhi bat un pli perdaru ya ka yoga app Modi un lekmi ru ya ka jing peninam ya ka komtri kam ki Medanta project helicopter MI 171A2 bat ka come of 2260 Kakunu Meghalaya Democratic Alliance MDA ke badan hak bos nsyara Meghalaya da ko bi kesur ke lejit ubat net balung do ko mukurtong na ko benta ke Suki Lampang ha ke yen ba thau an jo ke jela kat bana kaliang ke Congress Legislature Party CLP ke badan hak liang persya kala rai ban penyang yu nong nikmat jong ka Salman Para constituency Gwinnerson Sangma la ban pen kenal ba ka Suki Lampang jong ka yen ba thau an ke Meghalaya kala thli na ka daw ko jing klat no jong Dr. Don Kuparoy ubla bat ekan Suki kat hadu ke sngi bula klat no na ka perthek ka sarkar Assam kala ong ba hapo uni ubnai on penni su sa arspatli ki Kasari Foreigners Tribunal habaro ki district jong ka jela ha ka bakitu ki bri ki bang simni kerteng ha ka thop jong ka NRC kin la bani ujor sekite ki Kasari ki khubor sarkar ki ong ba haba umu ne kanu ki bri ki ba ong simni kerteng ha ka thop jong ka NRC bat haba ki layo pediang ya ka rejection receipt na ki board penya jong ka NRC kila la bani ujor ha ki Foreigners Tribunal hapo ka sispa aposni lakmi lenti ba onda haba kini ki aspa tili ki Foreigners Tribunal ki bethamai ru ki latrikam habaro ki district kan pinsu I pet ba ki baklem dan kerteng ha ka NRC baken le ira ki jing ujor bat ban pendep ki kam ki bede ba ka an hadien bela penni pet ba ka National Register of Citizens la ni NRC ha ka lai puiter unai lar khat khandai lak ngut ki brio kimshim le dan kerteng ha ka thop jong NRC ka sarkar pedeng kala kantat ya halor ke jimi khubor kabakam ba lapha ya baro kinong pathai khubor ki banabari bakin ni no na ka jela Assam leng babun ki jing penni khubor ha ka Twitter unong aiktien na katanat ki kamkor bari ula pensai bakin kinong pathai khubor ki banabari lagi dei ki badan bet ha ka jela ni
Kiru kila ban let ke jela Assam hadien ba kila yo jingbet la katanat ki kambari jo ke sarkar India. Su unang ai tien jong katanat korbari udah ba kinong pathai kubor ke bara nabari kimdam kam ya ke protected area permit lani ya ke restricted area permit nakadaw ba ke jela Assam kam don ni kinu ni jaka ki beda don kam ban shim ya ki bakum kita ki permit katanat ki kam korbari kala ba ki kubor ki bela mi ki long ki ba yalam bakla bat ki bam long ki ba shisha ki bat dena kata kadaw ba katanat pakai kubor ke ba peni ya ke bakum kita ki kubor bam shisha kadi ban shim hi ya ke jingkit kli kani ke kubor kawan sepina ke All India Radio Shillong ki pulit ka anti-narcotics task force jong ka Meghalaya nin ka si kila yo kurup yo drug heroin uba kya 6,000 spak na san gram bat uba songdor san klutengka ha ka jing khandra ya ka jing khai drug sapo ka jela bat ka jing hiar ka jong ki pulit sha Guwahati ki pulit kila yo ban kem ya armut kinong di drugs bat ya plangut kinong khai drugs ya ka ni le thu da ka superintendent jo ka tat pulit jo ka East Khasi Hills ka kong Claudia lungwa ha kinong pathai ku bora Shillong nin ka si ka kong Claudia ka le thu ba da ka jing tip ka bala yo na Alberto raplang walong uwe ni kinong di drugs ubala syakem la yo sai shu sai ki we bat nin ka si la yo kan saya laingut ki we de na Guwahati ka kong lungwa kala ba ki pat ba ka jela ki don kam banong ki bahusiar ba na ka daw ba da ka jing 3 minute jong ki pulit la khang lat e ka jing wan jong drugs ya ka jela bat da ka ni kinong di drugs ki la mat e ka jing kerdu ya umi jing di buat bat ken kloy dan thiet ya u lada urem kat nu ru u deputy commissioner u balong u chairman jong ka poshan abiyan u SC Sadhu u da pli ka jing pentri kam ka rashtriya poshan ma ne ka national nutrition month nin ka sni ha ka jing dan kat ki he sarkar na ki tnat ki beri kmi ha ka bai dei bat ka ni ka benta ha ka kamra tri kam ko jong DC hari subal para ya ka jing pentri kam ya ka rashtriya poshan ma ha ka leng kari on rakhi ha baro shibna jong nailur da ki program ba phero pher haba ajing kran ka jing ilang pli ya ka ni jing pentri kam ka bala penlong da ka district program office jong ka ICDS East but North Garo Hills terangkat ka jing trilang bat ibor penya ka district u deputy commissioner ulaong ba ka nutrition ka badai ka jing penyo ya ka bam ka batimet ka long ka benta ka bakongsan ka ba ka thong jong ka kam long thek tang ha ka bai dei ka jing bam hangrei ka badan jing dei ru bat ki bai dei ki jing le bat ki kam nama kata kitna sarkar pher ke trilang khana man ye kersan lang ban pen urlong ye ka thong jong ka poshan ma kun si bintana ka jing rakhe ka poshan ma ka deputy commissioner jong ka East Khasi district ka kong Warnong Bri nim ka si ka la pli ka jing pentri kam ye ka jing IT ka rotavirus RVV ha East Khasi Hills ha ka jing lang ka balalong ha ka snong banyun ka bahap ha ka Medium Community and Rural Development Block hawa ajing kren ka ni jing lang ka kong Warnong Bri ka la ba ka tika RVV ka dei ka ba ajing da na kunyang jing pang rotavirus ubat ha ka jing pang penher po apden ki khna ka bakta ka jing ko jing kya jong ki bat ki la ru ban poi se ka jing yam kadisi kala kentu ki kini ki pa ye ki sentre non sobha bat ki bor penya chnong bakani snok tilang bat kinong ajing sumar jong ka district na ka bantaban penti kana ba baro ki khulong khna ki yo e kani tika kadisi kala kentu ru ya ki khna school bat ki sama puli bakin penphyang kubor halo ka jing tika RVB bat ban penso thu ye la ki kini ki pa halo ka jing tam dan kam ban pediang ya ka di jing ada wa ya da jing pang na ka banta ki khna Menteri Rambak ka Meghalaya o Conrad ke sangmanin ka siula pli perdaya ka dissemination workshop halor ka ka ba ka jila Meghalaya ka syam ha ka ba kinti jinong jingman jogi khna ret kata ka early childhood development ni ECD batru kisin jam ban ai ye ki bam ki batay met na ka banta ki khna haba ajin kran ka workshop ka balalong nim ka si ha Asian Confluence la imkra o Conrad sangma lo ong ba ka ECD ka jing sam ki jing bam batay net ye ki khna klong ba ki long kmi ba armet bat ki berang aibun kalong ka banta ka ba ka sarkar ka phai khmat kerpang bat shim kum ka thong ka ba khmat e ka to ka ni ka khubor la khut ka balawan shapi na ka All India Radio Shillong